Ngai ngu yo blay ni kapor sa jisin ya kabang ayon punya sngoi pi ya kakten ka im ka jong blay hang ni kapor ngakwan punya sngoi no Matius kalanong ka ban reu ka khot ba khat khandai bat ka ba arpho ki kinten ki ba ong kumne wat kan show ki spa yala de ha ka khndo ha ka ba bam ka khnyang bat ka sarang bat sha ka ba ki nong tu ki penpei ki tu ru henrei pi kan show ki spa yala de ha beneng ha ka ba kambam lemne ka khnyang lemne ka sarang bat sha ka ba ki nong tu kim penpei lemne kim tu ong ka khten ka what can show yala day kita kispa hakani ka perthai ong kakten ke jonglai hak ba ka khnyang ka sarang kila ban bam bat ki nong tu kila ban penpe bat ki turu ong kakten ke jonglai namar la da pikin show ya ta kispa yala day hakani ka khndo ngong pi pila ban dap ban biang pila ban don ban em kat ba pidang im masla jeno perthai pila ban im pahu pahai kat ba pipi mon kat ba pipi kwa henren da pila yam ngong pi pinom yo ru em wat tang shina ya pinom la ban ra anda pila yap Day namar kata ka kten ka jong blai kong wat chu kan show ban penlut ya kata ka por ka jong pi kat ba pidang em maslan jeng perthai ban chu kan show spa ya la de bat ka ni ka perthai handai ka kten ka jong blai ka gentu to kan show ya kata ka spa ka ba kan jam sim ka balong syapeneng ong ka kten ka jong blai ha ka ba ka khnyang ka namla ban bam ka sarang ka namla ban bam kinong tu kinamla ban penpei lem ne kinamla ban tu ong ka kten ka jong blai to kan show ya la de kat ba pidang em maslan jeng perthai kum kata ka spa Ong kakten ke jong lay namar anda pil ayap bro lada pikan show ya kita spa ka bakan jaman sim pinyo kenya kanong ha ka baka don kita spa ka bakan jaman sim jong pi hang taru pila ban long rangkat bat pi namar anda da pichu kan show ya ni ka spa perthai ngong pi ka jing im ka jong pi nda lakut nasla jar perthai ka lakut Handai nda pilak kan show pat ya ka spa ka bakan jaman sim ka jing mentoy galong sya ka ba pidon kita ka spa ka bakan jaman sim ka jong pi hang taru kan don ka men sim ka jong pi hang taru pin suk kan jai ga jing im ga jong pi namar nga ong pi de tang ha ka por ka pidang im pila man kan show ha kata ya kata ka spa ka kan jaman sim onda pila yap wan namut ba pin la ban kan show ya kata ka spa kan jaman sim shabneng em pinam don por show ikum kata hande nda pila yap nga ong pi ka ap satang ga jing bishar de namar kata kat ba pidang don ka por kat ba pidang im haslan ka perthai to kan show ya kata ka spa ka kan jaman sim namar la da pim don ya ka spa ka kan jaman sim ngam tip shano pilek ngam tip ke jing im jupi shano kan poi henry nda pila don pat yakni ke spa ka kan jam sem ngatip ba pidon ha kaliang ke jong try de namar kata kat ba pidang don haslan jo perthai what you julong ki breu ki ba shu ra spa ban shu kan show yakni ke spa jo ke perthai henry to tip ka ba kam don kam galong ban kan show ya ke spa ka ba kan jam sem ka balong shabneng namar ala klem ke spa ka ba kan jam sem pinom la ban rung ha ka hima ka jong blai de namar kata ka don kam ya ka jing im ke jong pi ban kan show ya spa ka ba kan jaman sim om ya kata ka spa ka ba kan ja perthai pila ban kan show kata ka spa ba kan ja perthai henry ka ba kam don kam galong kata ka spa ka ba kan ja beneng namar kan ni ka spa ka ba kan ja perthai la da pim don ru henry la da pidon ya ka spa ka ba kan jaman sim ong pi ka jing im ga jupi kan suk nda la kut asla jenu perthai de namar kata ka don kam yang ngai pi ban kan show ya ka spa bun gi breu ngong pi ki kwa ban shu kan show spa ai ki si ki ba manta kim don por shu wat ban sha kriu trai ki klet eu trai wa ai ka spa ki klet eu trai ba kerku ya ka jing im gi ka jing ko jing kha ka jing im jong ki hende ki ya le ban be ki ka spa perthai ki klet pat ya ka spa ban sem ka jing im ga jong ki de namar kata ka jing im ga jong ap pi nga kwa ban pun kan mau lung ban ka ktin ga jong blai ba ka don kam hadu kata kan ni ka spa ka kan jaman sem ka jing im ka jang ap jong pi yo le se ha ni ka por pimpat don kam pimpat sngau don kam ya ka henry anda pila poi shabne nga tips kam ba pi don kam direct pin don kam be ya ni ka spa ka kan jaman sem de namar kata ka don kam pi ban long ki bar prepare mentakat pa pidang don slajon perthai ngai pi yo sngau ni ktin ga jong blai kur khoi pi amen